Kajing shania ha Blei kapan long yangi bagen yo ya kajing job sngap kumno keren ulenan Messi hadin baladep kajing ala kai persha ya kari Egypt ngipriang singom ha bat ai Blei yapi sajasin syakane ke video kajing kerpat ya ki paralok ki bompat depan subscribe singom ha banyon YouTube subscribe button yapi ki berangwan thamai hakane ke channel kajing ala kai hapdeng kari Argentina persha ya kari Egypt hakane ke FIFA World Cup ha Khraw ka bakhat nriu kapan mi shibun kijing ekran Kham tam lay kajing mi nang ne kababon ba kadai ba kajing keno bat kajing kentho ba kajing job jong ka Argentina kadai kajing le to bat kajing le shiliang kinong penyai bat kum joro kiri free ki badan benta hakane kajing le kai kajing keno ka sa hi tang kajing keno lane tang kajing ong tang da kaktin hanre ka parthai kala dap hi ya ka ban sakhi ba kajing job hakane kajing le kai kadai kari Argentina kabalala ban blem ya kari Egypt hakane kajing alakai kabaya khai bat kabashong shit ba hadu kata namar na basdang hadu ke minute kabahan nya kandai dei kari Egypt kabadonia kajing kerman ban job hakane kajing alakai ban habakut kajing alakai dei ban kari Argentina kabala ya kaban blem ya kari Egypt hakane kajing alakai de kabala ban tap gol tang hapo chipeu minute la banong hadu lai teli ki gol nakata kadaw ki basngawram ya kane ka jingjob jong ka Argentina kin ha ban shong ha ka jaka ka baki chu shong hi man la ka por bat man la ka sngi wala ki sngawram ro kimla ban la nama ka kam kalaya shikman bat ngitip hi manta ka dai kri Argentina ka bajob ya kari Egypt bat kumba ngiletip hi ba ha ke minute ka ba ar pewe hakne ka jingala kai ka Argentina kalayo ya ka penalty bat ya kane ka penalty la shoot ya ka da ulinan Messi bat kum joro uklem la ban pendrung ya kane ka bol ka ba ula shoot shapo jom ka gol bat hang ne ngine pe kumno ukren shapang kane haden baladep kajing yele kai kumba ngileo ihi haden baladep kajing yele kai ulenal Messi brup ucau daki uman bat habale kali ya u balai uyam ulenal Messi ula jubab bat ula ong kumne ngayam namar bangasngeu banga layalam ya katim lane ya kitim met junga ban hiar shatrai namar banga klemla ban pendrung ya ke penalti bat ya kerukom pengashim ya ka andre nga aingo ya Blei sajasin pat Blei udon ya ke aka ke bakerpang na kabenta junga ha ka bakut ngasngau kemen shibone bat ka kenhun kadai hok ban ya shakaman kaneken ke bangi dai bandon kum kibreu kumba ulenal Messi udon ya kane ke jinglong namar usngau thu shai bakabor jong ukum ubreu kala bandu no Andre kabor jeng Blei kayaisa badu junom la junom hakaba ula penpau ba Blei udon ya ke aka ka bakarpang na kabanta ka jingim jungu kabadon kam kalong tang ban ngai bat ban shania ha Blei katkum ka jing penyat bat ka jing bo bet bo ranti jungu Blei shibon ni peki basngap bat bet ya kene ke video ngin saya kendo bat ya syampat bat pi hakawai pat ko update Blei shibon